Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing bay pisa ka sorkar jilla lengba ka scheme aquaculture mission banti yaki pong banri dok ha khnang ban la shu shu ban penmi dok ha kala long mar khong pong namar ka sorkar jilla lengba ka tanat ri dok ha kala la bat kubur bakini ki pong ri dok ha kila kala pen ban ki jaka banyak halai lengba ka jinga kop khwai dok ha Habekren badu Assistant Director Katanat Ridok Ha Kasorkar Jilla Uba David Karwan Lang Ula kubur bakatanat Ridok Ha Kashem Jing E Phamenta Namarbu na kitray pong dok ha Kiba Kasorkar Kalay Yarap Nadu Banti pong Bat ban ay sembay dok ha Kilaya be siya kakalay Ban penlong ya kakway dok ha Haga jaka ban penmi dok ha Ula ong baday na kanika daw baka jing penmi dok ha Na kiniki pong kamlong kumbalak mi lenti Uba karwan lang ulit hu bawat la kaladon ke jete kabalaya soy bat kitray pong dok ha kibayo scheme na kasorkar banri dok ha Henry namar ba ompat don kaan kabakerpang ompat la ban lei e yakani Kumta ula ong bana kalyang kasorkar kalapan kre ban wan rakno ya kaway kaan kaba ontep kum Kamigalia Fisheries Act Khnang ban te la kam kat kum ki kendon bat on pengat kat kum ki kendon ya kiba pen khen ya kaan Kani ka kamat ka bakongsan ba namar bakal bang nakatagadaw ba ngiro na kalang ka department ro ngitang yale sitom ye kini ke kom namar balay ba kajingi kalong ba kini kinongrap kijong ibun sil iya kabasdang kalong ba ngingila sila kijaka kijongki nakadaw jong kajimbiang jong kajaka kajimbiang jong ko kajinglong jong kajaka ka puta nangila ji de ki kumtung ngila ya jing yarap ki bikin snai gipung dan nagla snai gipung kalong ba hadu sampai dok har ngila yarap na kalang ka department kajing tumu ko jongi kalong ban penmi dok ha na gitu gipung dan rai kajing ya kajing ka bangi kendu menta kalong ba ki babun kini ki try pung pada menta ki ya be hi chekani ka ikan ni kaya khalai ki ngila ban ong kaba ni penlong di fishing competition ba kumta ter dan rai na kalang jongi ho ngila ya sai nya ka agreement na kajing sial bas dang hi dan rai ngimpa la ban pentri kam ya kana kadau kalong ba menta gidang ya le sitom kam tamban pan penyo ya kata ka bangi ong kap ni Fisheries Act dia kani ka Fisheries Act menta kadang ya karang don bat ki departments ki ba fair jong government bakan poi se ka kabinet ro bakadin bangilayo ka jimen jong kabinet ya sing dalam menteri kam ya ka tenang la menteri kam ya ka tenrei kumakalong mentahi ka don ka tukan ki district de ki ba nakaliang jong ki deputy commissioner ki ba sedang i ba ka ban menteri kam la ni ban penangkam da ka bor ka jong ki ban khangla de kini la ni la aila ru kalong bai ka don da ka kenja slap ka ban ai ka kata ki la ban penlong tenrei kadi ka jing sisa ko piong ba ka jing duna jong dok khai kalong babun kini ki pung dok kham ta la penlong ma fishing competition ba ta ter dan ata kada ngimyo ya kata ka jing ya ka expectation ka production ko mangi de banyo dan nak kita ki pung di bang laksana kata kadi ka jing sisa ka bakra tenrei ka bang impat dep ya kini kami clear Fisheries Act kalong bai bangi ngimpat la ban e kini meta dan lo ada kini ka ag la se kan dal along an la sing la alam tenrei kami ka kami sini nanti bakal sa longkam puntai taru kadi hakaju kawan hakaju di kapentan ya katuru karung lang amerika regular Fisheries Act ya ka regular Fisheries Act ila don ki kendon ya kini ki bakenia 4 hari di dong has ki sewa dan tapi kita wai bakom ter ya kituru kalong bai kala don ka kendon bar hatu ka kendon hi kalong bai ba kila don hi ki kemenong ki penalty ki pangingen in fine lan ya kanu kom sila ba sa set sa kemru kalong bai kadon lang kala arung lang hang tu Ndrei ko makalong mentala ng ipe ya kanika kadan ka bangi pentri ka menta malumalani susim da ka jingyarap jong kanika Indian Fisheries Act jong ka kras ba ndak kumyo de kanika Indian Fisheries Act makalong menta hang tu kala don ya kanika jing hangla ikini baro bagi don ki penalty ru tenrei nama katu pada bakati salansa di India bar away na ta ngingi ko abanyo pada laka jong pada beri tang ke jela ke jong dan nak benta ke jela ke jong ngi dang abi kata ndala ayo lang kata kita profit larung lang kanika Fisheries Act de ngila la pentri ka salong iko makalong mentahi ngila persang banyak trikam lang bagi deputy commissioner benar lagi deputy commissioner nomor 4 don kata ka an kabante na kabanta kata ka ikam makir kita sem sitom ha isu penrikam bai tang ya kendon sispa sakusau si APC dan rementa ka mga opi men ya pamenta kanika kajing sina ka jong konkret ka jong ya kanika Fisheries Act karang don on the way halenti
kabanang ya si sekretariat pangidang up ya ka betting jong ka law department personal department bahkan poisi ka kabinet adin mengilayo ya kata kani ru kadi kawai nagi close ka banglapan rong ko pangika fisheries kenang ba kani kan tek lakam ya ki bakum kini ladaki de ban le kita ki competition ru kadang kadadon ka kendon ka bante ya ki bagin haban yo ru ka permission bagin le kita berpoin de nomor bagi 4 la ban yo ya kata ada mentahi kalau bang kita kadang ki 4 la menteri kam ya ka oi haka por basdang hi habang yarap hi kalong be ia sign ka agreement bakini ki try pung ba ka wei kalong kin kiar na kata ko ka by competition ka ter dan re nomor bang 4 don pada ka an nak kata kata ngidak sem sitom pada wala ngidon makada agreement mengia sign lang ba try pung ba department ru dan re nomor 4 don ka an kata kata ngi 4 yo menteri kam ya ka terukom ko ban te la kam bre ngidang up ya kan ni dai dalam ni kan ka an ni kan ka ak ni ka bungon seperti kam ko pai dok ha he ka long bai ba ka jing lap ka jong ipi naman mental rangi aram ya ka pung bangin sinai la bi sam hajar ni sipo hajar square meter boy ka pung e ka jing kwi lanti ka jong ila da ka pung ka ba he si hectare ni si po hajar square meter ka jing tumu ka jong ka long ko num no bangin yo ya ka dok ha ko ni nang tu la ko num no arajasan spa la hajar kilo ka dok ha na ka tu pung dan re mentah beri gitu kipung pada long la sim kabun ada gikat tu kat ni pada gitu kipung ka ba kini kita try tenteng long kila suan da kiwei pat ki banabar ban simwai ka pung ka jongki da ka ba siu ya ki siga abalong aku ajar la ko ajar pat ha jing da khen pada ka jing mi ka ba di ban mi nang tai pada kat kum kata ka jing khen la da tang aja san spa kilo ru la da dia da ka do spa da along ka san ko ajar oh along do san lak ka along ka jing mi la da khen dan rei kata kampoi sini ru kadau kalong hin nomor ba kini baru ka ka along ki be ya kan ka pisah ka banyu no mentah-mentah kim ya la ban up hi ban ong ban ri ka dok ha ka kapur ka jong ka hadu ban dakut kapur ban ya tong ya ka dan rei ki pelong fishing competition ka jing pelong fishing competition kalong bai ba ka sistem biasa ka ju kapung kila ban pelong sausin sansin ru bar kini ki sausin sansin ru lada dei lada kini ki bawan pelong itu fishing competition ki babuan hikim dei gitu ki try pung ki dei ki bawan nabar ki basu simwai ka pung ka jing yo anong hi ka babuan hi ka le sautu nong wai ka pung rei ka basu ki try pada kam kim yo ka basu motor bar kani ka ta ru ham tam ka jing penmi ro ka pada yang ga department ru nabar balik kumbang ngila ya rap ya ki ka jing tu ba jong i kalong bangin yo i ka do ka pa kami ki pung dan rei kuma kalong mantap ka ngim yo i ka do ka kami nama ka daw kalong ba kini ki pung ba ro ka la su pelong tan kata jing ba jong ki but larang ikan jaga elok pung kalong baik tapi nama lar ribu ekor pung dokha kalong baik ba pidon kam investment tu nala diru nama ikut dokha pidon kam malai ba dan regi nong rep jongi babuan jongi hi ka bumut ba ya kani ka banta di babuan hi ki kiar ya ka ki mai ban dokha dan larang ngim ai ba me ka dokha kum nungin tu ki dokha kan he di kata ka di ko ka jingi ka bakrau ba ba ni bon sin ni ju patai ba di training ki bangi ai ru ju pun slur ba ki ba ngiran kam hi ka ban ai ban yarap ban penmi ya kita ki jingan kam baro hi nang bahagian penmi ya kata kecing kam ke jongi kata kecing buat kani kecing pulang ke competition ke kalau mentangi kata tajur kata ya ka department